Hallelujah. Ki jinjin jar. Ki kentai. Ki bomdon kon. Omdon bayoi. Kene ke kubor hane ke por. Ke bangin sama pedang yang pi. Ngaken tu ye pi. Tu pelaj por kendiat bangin ya sengap. Hakane ke por. Ke ba menta. Ai ku belai je pi barok kinong sengap. Bat ke ba syak skor hane ke por. Hake kerteng ke ba tiang ba im banan bor jong try jengi. Ba ulang Jesus Christ. Tongin ya like. Bat tongin ya puson, bat tongin ya perkat ya kene. Ki jingin jar, ki kentai, ki bomdon kon, omdon bayoi. Don na preng yang pi, ki kong barok, ki bomdon kon. Pi don ha kata ka jingin jar mensim. Pi don ha kata ka jingleng a mensim. Pi don ha kata ka jing pisa mensim. Pi don ha kata ka jing singaw kurmar jingmot. Bat ki umat ke jong pi, ki bayai tut parabor. Henry omdan bayo i ketika jinjar ke jong pi. Wat ulok jong pi yo i. I mei jong pi kim yo i. Ki para ki hinmen ke jong pi kim yo i. Ki paralok para jor jong pi kim yo i. Ki para marjan jong pi kim yo i. Ki jinjar ke jong pi. Bat pitip nem. Kini ki jinjar ke jong pi. Bat kini ki jing pang mensim ke jong pi. Kini ki jing snioling a ke jong pi. Kini ki snio kurmar jingmot jong pi. Kini tang ubelaihi ubala ban yoi. Pilong kum kahana. Kum kahana. Kahana ki jinjar kahana. Omdon bayoi. Sengap ngan pule na kaktin ke jom belai. Kahana kalong kum ni. Lada pidon Bible. Pilak ban ya pule lang bat ngah na kapor. Naka Samuel ke beningkong. Chilanong. Dekat ke bakat saw. Kitin ke ongkum ni. Eli ula ongru haka sekat no panlong kebabuat to da bu no ya kata kawan jong pa Eli ong ya kahana sekat no ba panlong kebabuat to da bu no ya kata kawan ke jong pa udah mut ba kahana kabuat wan bakut ka ong yu ko kenrat ngalong ke beriu badat de ke jinjar ngalong ke beriu ke ba jinjar haka mensih uyo i ba kata ke jing duai jeng kata ke hana uyo i kata ke jing lanyar jeng ke hana uyo i kata ke jing yam jeng ke hana uyo i ba kata ke jing tuit kata ke hana lalong kum ke ba buat u eli untip ye ke jinjar ke jongka Eli tip yo i kita ke jingling a ke jing pisa ke jongka. Yo i kita ke jing siau si ke jongka. Yo i kita ke jinjar ke jongka. Kaong iko kenrat. Ngalong ke breu ke ba jinjar ha ke mensem. Kaong ngam judi wan. Ngam judi e ke kiat. Henry kaong ke mensim ke jongka. Ke dok not ke jongka. Ke jing mut ke jongka. Ke jing im ke jongka. Ke la telut how try. La telut how try. Kala lenyar how try. Namar kadau bakalong ke briu ke balengki omdan kun. Kay ka bangamut ban ong yefi. Don na preng piki kong rokum cha. Pilong kum ka hana. Omdan bayo i ke jinin jar men sim ke jong pi. Omdan bayo i ke jing siau si jong pi. Omdan bayo i kita ke jing kurmar jing mot jong pi. Omdan bayo i ke jing kuslai ke jong pi. Nga ong i pi ublay uyo i ye kine. Bat pi siau tu i le de kalong omdan lat ye pi. Omdan lenti ye pi. Ban lat ni kine. Kahana ka siau tu ba. Omdan lat omdan lenti nga ban lat ni kine. Lat no ka lat ka lenti ka kabu ka don. Lat no tanghau ni kine. Bau try. Bau long u Jesus Christ. Kawan hau belai. Kayam lan yara khmat jong belai. Kita ki jinjar ke jongka. Kita ki jingling a ke jongka. Kita ki jing pisa ke jongka. Kita ki jing kia ibakit ke jongka. Kita ki jing siang kurmar jingmut ke jongka. Kawan lan yara khmat ke jong belai. Kawan lan yara khmat ke jong belai. Kayam hau troy. Kapan na belai ki kon. Na kuak ban ong ipi ki kong. La pi don kami ki kon. Pan na troy. Pan kumba pan ka hana. Ong ko troy. Kadon kami ki kon. Kadon kam yo kon. Baka airu yi syau trahi kala kular. Obat on de kala pano trai kayok ru ka jubab no belai. Kayok ru ka jubab no belai. Bat kayok pediang nuru ya kat kita uta ukun jongka.
bau try la ai ka kerteng de Samuel pitip nem ko kilong kpa ko kilong kemi ngaken tu bat nga yeweri pi di badan kun bat ki kilong kpa ki badan kun pi badan ki kun pelayo ki kun om de pi yo ai ki kun de ka jing ai ka jong belai kita ke jingkar khu ke jong try kita ke jing ai ke jong belai kita ke jingkar khu ke jong belai bat such sin nga ong pi ki kong baro ki bam dan kon pet ki jinjar jong ka sara om dan bayo i ke jing jong ka sara om dan bayo i bat ke ublai ule ki kam ki bakrau ublai pen pau ki kam ki bakrau ha ka sara pi i ne em ublai don ka plan bat udon ke jing tumuk ba batam na ka banta ka sara u ai ka bat u ai ru u ai u ba batam u ai ru u ai ka ba kordor tam u ai sendon daga kerteng u Isak ba ulong bat unlong bat ulalong ro ke jaj benreu ke bakerpang ke ke bajia ke Elizabeth u belai udang pen pau ki kam ki bakrau ke jong u belai dang pen i ki kam ki bakrau jong ke Elizabeth ke bala temen pinem u belai udang jubab ye ke bat kawai kelong kwa ban ong ipi hau belai omdon ubam kabamla pilet wat duai keleng ki jaka pi wat jingrap keleng ki jaka pi sngew tu omdon lat shu ipi badang la ban long lene dang la ban yo kun bun kin ong ipi omdon kun shu na pi kila penduk jingkermen ye pi kawai nga kwa ban ong ipi kelong hau breu ulong bamla hau belai te barok kilong ki bala chua ke bangan dua hene ke por tang kwa ban ong ipi ki kong barok hawa P1 hau try P1 kum ka donut jong ka hana ke bala telut show belai P1 dia kata jingem ke telut hau belai P1 dia kata ka jingmot ba breadlut hau belai P1 dia kata ka mensim ke bala telut hau belai pila lan yara khamat jong belai piyama khamat jong belai hawa pila duai hawa pila pan deken mau ngim de ban bu kata ka jingdu jingkermen bangin bu ka wei ka jingkermen kum ki bangai kum ki reungai ha bangila duai ha bangila pan ngim de ban du jingkermen bangin de ban bu ka jingkermen ubleyo ban kar khui pi ha kan ka por ba menta ngine duai na ka banta ga jong pi ki kong baro ane ka por kanu ka jaka ga fidon pila bani siman talang bat nga ane ka por bangan kersyane pi ha ga jing duai bo blen jubab bat ublain le isnai ya kita ki jing don kam jong pi bat ikata ka jing trang bat ka jing sliang ke jong pi bat ye ke jinjar ke jong pi bat ka jing siau si ke jong pi bat ka jing kuslai ke jong pi bat ka jing kurmar ke jing mut ke jong pi utrai un le isnai bat un pendap pi de ka jing kemen un pendap pi de ka jing suk un pendap pen shlai pi de ka jing kemen bat ka jing suk ke jong o kum bola pen kemen ya ka hana kum bola pen kemen ya ka Elizabeth kum bola pen kemen ya ka Sarah kan longro happy bat kan jiaru happy ha kan ka por to ngine duai menta jong pi haleluya jisu haleluya tron ko pangawan hame ko belai jonga ko try jisu be ngadam ki sla ke jan ki bakhot ke jome ko pa ablai jonga ngango e me ko try ablai nge mane me ko pa be jonga ngawan naga benta kini ki kong ko try me i ke dok not jongkin me i ablai ke jing perkhat ke jongki me i ablai ko jisu be jonga ko try ke jin jar ke jongki tang ma me ablai bala ban yo i ko try ki breu kim la ban yo i ko try ki parlok parajar kim la ban yo i ko try kin men ki para kin om la ban yo i ko try ulok jongki ablai la ban yo i ko try ki jin jar ki badan ke men sim ke jongki ko blai nga duai ko pa ne ke portang ma mehi ubala ban yo i ko try men le isne le me ki ko pa ya rap ke hot met ke jongki ko try ablai men weng ga jinglong lingki na ki baro ko try jisu blai jonga haleluya men weng ablai ko pa ga jing pen thut de hot met jongki baro ko try men pen bet ke hot met jongki ko try ya rap iki ko jisu isne le me ki ablai ken yo pediang na me ko try kita ki kon ken try ken yo pediang na me ablai kita ki conscience rang ko pa be jonga haleluya oh blai jonga haleluya nganget ko try me yo sngau nganget ablai me syak skor ngi ko try shim blai baro nga ai shame ka borom hinga ai shame ablai ngi duai bat ngi pan kini kerteng jisu hala kertar ode amen amen ublai yo ban kar khoi pi namanta ka borom jingo amen amen